A Trai ko Kynrad jong ngi, katno ka long kaba khraw burom ka kyrteng jong me ha ka pyrthei baroh. Ïa ka burom jong me la kyntiew shajrong ki bneng, la rwai ïaroh da ka shyntur ki khunlung bad kiba dang buiñ. Me la tei ka kut pyrshah ïa ki nongshun, ban pyndem ïa ki dusmon bad ki riew haram. Haba nga khmih sha ki bneng, ka mat ti jong me, sha u bnai bad ki khlur ba me la seng. Uei keiñ u briew ba me pyrkhat ïa u, bad u khun u briew ba me sumar ïa u? Pynban me la thaw ïa u kham hapoh khyndiat tang ïa me hi. Me la ai ïa u ka pansngiat jong ka burom bad ka jingshongkun. Me la pynlong kynrad ïa u halor ki kam jong ki kti jong me. Me la buh ïa kiei kiei baroh hapoh ki kjat jong u. Ïa ki langbrot bad ki jingri baroh, ïa ki mrad khlaw ruh, ïa ki sim ka suiñ bad ki dohkha ba jngi hapoh duriaw. A Trai ko Kynrad jong ngi, katno ka long kaba khraw burom ka kyrteng jong me ha ka pyrthei baroh.